Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Dei ka sorkar jela kabla hikai ban aisen tiwi ke ba pen khen ki paj ba omdei ki seng bhalang layatu president ka seng henyo trap integrated territorial organization hitu uba donbok dekhar hau Antor News hakani ga jingpen bana bakan naitbu sentiu hakamat ka khardop sekretariat kumshi banta bantawa na ka sorkar MDA ban sosponno yaki arngut ki pulit kata uba simsang uba deiru u inspector bat ya uba Ivan Lengdo uba khenya yaki khanna pad yaki tu kinong hikai ken thei layatu uba donbok te kumba pilai hi menakane dang sen dang si menin ni dang dep ai ka statement halor bangi dawa ban suspend ye ki arngut ki officer ki bakon thok yo simsang bat yo ai ben dingdo simsang ba don kti hak to ban kawang yo tu tiar gas lan ni utau ban pensat khmat ye kinong hikai bat ki kolong kena to kasngi bat kumju ru ban suspend yo ai ban dingdo uba peni de kabor bom burom syo kinong hikai bola sngo ba kani kadika police state habe dei ko bat ketuk ba piong ba balai do sentiu lada pikan mau dang shen porba kadon ketuka awareness hapo ka traffic rule and regulation tandi bahar kadon kanekar kenong no kum ka drill ke ba penhikai ki paj ba lada je hakopor ba ki vai violate ki ai no do sentio lani ro ruas tangi rungi sim kaden kejat ka jongki ke nyibut ba kaden kejat ka bah ka ai ka bale maki tangi rungi bot ta ka wi ke lenti ba phiru ba philale tam phila bakla exhibit simun sentio pati ka sarkar ru phila le ka jeng bakla phila ai bor gini ban le gini ki kam ban man nak ba pen mensau ta ka am ong than ka jeng pen mensau dei ta ka pen jeng pen dom pen terhai ki kon samla pati ki no hikai ru kumjo te ban ye sai shu shu pa hadu menta dang bun ki ong palai do sentio I kumba thai peja ye kan isu ndrei ni de ban tip kai ba kumba ang kentien ma rose arret kadon ar benta kasnam ru kasau hangta ngila de ban yasai lupa lada ka sarkar ka yai si yai kuman tu tu usentiu khamtam yutiu klap udon sia ta ka thau jangai ba ya kata ka jingkren ndrei ka jai benreu jongi pat le se kadang mut aw ka bayele politics lani kadon kata ka le komedi ba balai hi bangi pen I ka sarkar leng ba kan ni ba phila tip hi bon gi kon samla jungi ki ba pule ki belanang lastan ni ong ba ya ka demokrasi ka ba pule mengi ka dai by the people for the people and of the people henrei ya ha ka ba menta ka jing ya lam jong konrat kongkal ke sangma ba dai ru chief minister hapo ka sarkar jong MDA ka demokrasi ka ba penjat maki ka dai for the by the politician for the community and of the religion kata ka demokrasi hang ni te kajing kentungi ki pajba menin ru bat mentarung ngadang kentu hi kumjo ba wan sakmat ra'yu sentio namar mapi ki pajba kitu ki bela sya pendik hakni ke sarkar MDA tharai phila so ba khamtam na du doyong uba kala dan benta bat high level bat low level bat nong khayo ling ba mai ien deng pa Facebook ling ba kata social media ba kala viral ketu ba uang ba James itu kentien uang will be repeal kabamut unsa repeal kala ru bandai ka jing penthame pajba entat ngin la yo ya katakan notification lande kata ka gazette mo kabla ai dong mohor jong ashoka kumangala keren kan ne tengin nget ken ba ya kan ne la revoke henry ban ong will be kabamut how arpu lai kila ai direct untuk implication mo arpu lai yo le se kawan biang ha kabor implement kan lawan ka bor bat saus nem yang sedian hatu ka por dengi ki iru hatu kamwan bu snan dum bom hi habe be dei bat piong bat mentan bat katim ka dei karong biriau kasi what hakatu kan notification jong ka gambling acro la kren sai ba ya katim kun thop ra hakatu ka an jong ka an khalai te ka jing ya khwai ru changi mo menta ka jing khwai la chupan hab no ya ka hakata ka dur ba ong ban kan dei ka gambling ka sport te pemla ban penye kan thop ya ka sport ban ya kan ka gambling tangam tipat beli kan ka sarkar ka kwa raha ta hato kem tip mo bangi khasi
kadon ka jing yador masi kata kadika karong biriau khasihi kata ka khoi do khar karong biriau khasihi menta shubu dang men ong bai dang hi kan ka to kan ne snem ka badon ki ai ke khwai ha po pung ma dai bun ki bo khwai be cha po kini ki thwai kem nganong ki ksa